Te paralok mynta nga la poi ha kane ka kamra ka jong i. Bad ngin peit ïa ka reaction jong i mo, to i kmen ne, i sngewsih ne ba nga la wan shane bad ryngkat bad ka surprise. Te ngan ring noh da ka bell bad ngan ym phone ïa i khnang ba ngan ai surprise bha ïa i. Te ngin sa ïa peit ïa ka reaction jong i. Please, babe. Phi ong ba sa phone. Surprise! Ali, nga dang ong ban phone ïa phi. Ha? Oh, nga dang mut phone ïa phi. Lawa. How's my surprise? Ada. Nga dang ong sa phone tang kumno mynta. Ko ai surprise te. Nga khlem phone, nga khlem phone khnang ba nga ai surprise. Te nga khlem lah tiar shibun ruh. Te nia. La dap hi. La dap hi em. Ngim pat thikna re dap. Haduh shi bnai. Balei la rai ko. Em, da nong basa te, da nong ai ba. La rai ko. Ani. Nga dang ong sa phone hi. Ha? Ani. Te ngam disturb re em, ngam phah wan shaw. Da ngam phah wan shaw te ngan ai surprise kumno. Oh, ka dei. Phi la ai ïa nga tu, ai te. Phi la ngau em kumno nga tip. Mat phi trak trak. Phi trak dei. Ai, shuwa ban wan phi la ong em ban ki la pynbook ïa phi hangne. Te nga shu kynmaw kan te nga poi ha reception, paralok nga poi ha reception. Tu shu itynnad seh kumne. Te nga poi ha reception mo, te nga kylli noh ïa ka kyrteng jong i. Bad ki ïathuh. Te don bang ki ïathuh hynrei te ki shait ai privacy bad nga request mo. Te wan rung noh shapoh, rest shuwa ïa shuwa, ym lah thait re. La thait kein haduh 4 kynta noh. Da dei ba ngam don nga ha kamra. Wan direct. Da dei ba ngam don ha kamra. Lem na. Em don, phin phet shaei. Eh, ïoh nga dang mynta. Kai ka shane shatei. Em, da. Ka itynnad ka kamra dei. Te shong rest shuwa. Nga kwah leit shopping ba. Te shong rest shuwa kein sa leit shopping. Nga bna katu ka Sarojini ba best ha. Phi kwah leit Sarojini? Sa shiphang ap sa leit. Shong ka shuwa. Te ma snon mi mata. Ka shu thait tang ba nga thait nga dang, I'm looking fresh, nga dang fresh. Ni. Te, how was my surprise? Nga ïoh shock, nga dang ong ngan sa phone. Nga dang mut, nga mut mi leit kai shiphang te nga ong ngan sa phone, da shuwa ba ngan mih te nga ong da la wan ngan biang ban phai sha kamra ngan sa phone. Tang ba. Mut ban phone ïa nga, ne nga la wan kylla, ka dang jati Shillong Guwahati. Delhi. Thank you. Te da nga wan ne da ka flight Delhi te ka dang jan shuwa ba nga wan da ka flight Shillong kein ka kham jrong noh. Balei la slem? La tymmen. La jan kut snem te la slem. Bye guys. Sa ïalam ïa nga sha Sarojini shibit. Hooid te, ta shuwa hooid te. Te guys, mynta nga la don beit hangne. Sa i kham ngi ïa plan ban ïa leit shathie shapoh Sarojini mo namar ba i kham rah jaiñ bun te ngi hap leit ban shopping. I shu wan ai surprise beit ïa nga shane. Mynta sngi te mynta ngin leit shatei ngin thied jingthied malu mala ngin sa pyni phi ka ïew Sarojini. Ka long kane ka ïew Sarojini ka dei ka ïew kaba biang bha, kaba heh tam bad kaba jem dor bha, kaba long, ka long kum ka ïew hapoh Kolkata hi, kaba jem dor bha, ki jaiñ ruh ki ïew ba biang biang dor, so kiba biang quality. Te ngin ym slem, ngin ïaid noh hynrei mynta sngi nga kham mut ba ngan leh vlogs. Nga dang ong ngan rest shuwa, ngan edit video ei, don ki video bym pat dep. To ki video napoh France jong i bym pat dep mo, te nga dang ong pyndep kham. Tang ba i shu wan syndet, shu wan knock beit i jingkhang. How's my surprise? Shu wan ai surprise. Te i ong ïa nga i kwah leit kai shathie shapoh sha ïew Sarojini, i kwah leit thied jingthied artat hi ma i. I ong bad leit thied jaiñ artat ma i rah duna riam. Te ïa ngin ïaid noh sa Ni da mas dep sum la hap mih na te. Wa. Te. Dep sum hangne guys, dep sum hangne. Hangne. Te. Ya. Te guys, kane ka Jaka sah. Te ine i babe. Tea bags. Tea bags wanrah. Tang kane wanrah. Bad kawei ka trolley nga la buh ha kamra. Te ïa ngin ïa leit. Kano phi tip ba nga kham ïathuh ka address ruh? Nga wad hi kan. I wad. Lama te wad, lama. Don security pin. Biang biang. Mat phi track try na phone nga location. Dei. Biang. Te ïa. Ngin ïaid noh hi. Te phim lah thait re mar shen wan shen mih noh. Thait tang ban leh kumno kan. Ngam rah shibun te nga rah tang khyndiat. Te ngan pang kumno. Donkam em. Oh. To ïa ym lei lei sa. Ïa lade la leh freak hana. To ym lei lei ngin leit shuwa te sa wan dress shibit kan mo. Oi. Te ïa. Te guys, mynta nga la don hapoh Sarojini Market. I dang sha poi te peit ki ka heh ïew bha. Te hangne habar te ki la lum ki jaiñ ki nep, da kham don dukan than. Te mynta ngin sa ïalam stage khmat. I babe te cameraman jong nga mynta te. Te paralok mynta ngi la poi ha kane ka ïew Sarojini. Peit tang ki dor sha ruh 100, i sdang, sdang na i 100. Te i babe te la kmen ha mynta. Hai shane, u ka jingkmen te la rah pisa shibun ne. Shipla. Te ngin ïa peit ngi ïoh aïu shibit. Bad ki briew ruh ani ka jingïabun te. Ngin sa pyni phi paralok ka ba ngi ïoh. Te paralok mynta nga wad ine i jingjang hangne mynta nga la ïoh hangne ine. Ngan peit shuh dang ïoh ne em. Peit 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 itynnad ne em. I biang, hoi. Itynnad. Hoi. Ïa hap bad kane ka riam ngam tang sien ai. Ong ba 100 tyngka kawei. Hoi. Te kine ki dei 50 tyngka. Ki 50 tyngka ji best ki jingdeng. Kine. Peit paralok kine ki jaiñ ba 250 tyngka. Zara. Zara 250. Skuin hadei. Kine ba 150. To. Ba ngi lah ban ïoh dinar. Hoi. To. Te paralok kitei ki la shu ïakren number ki ong ba dei na Nepal. Ki ong ba dei na ei babe ïa phi? Nga ong nga dei all rounder. Ki ong ba dei hana na Nepal te da ong pat em dei na Nepal dei na Shillong ong. Don ha ei Shillong ong Meghalaya ong. Shimla, ki ong ong dei man na Shimla ni. Ki ïakren kulmar. Meghalaya don na Shimla. Guys, Meghalaya don na Shimla mynta. Ba ong kito te la pynshai pat em mo. Hoi. Kim tip i sarang ïa ka jylla la jong. Hoi. Te guys, mynta ngi la ïoh kine ki patlun kordroi ha ka dor kaba peit shuwa ba thoh kano? Peit thoh 300. 300 tyngka iwei. Te ngi ïoh 200. 200 iwei bad 250 iwei la long 450. 450. Asli. Ki ka long kaei kaei kaba sngewtynnat mynta ka sngi i bih la thait tang ba. Ni trai dukan. Ni dei Shukla, kyrteng Shukla. Te sa wan dukan jong ni sa thied. Ïa dor ba biang. ठीक है। ठीक है, फिर आना भाई। हाँ, ठीक है। 54. Te kiba wan hapoh Sarojini Market, wan ha ka stall 54. 54. I Shukla ji, ïoh ka dor ba less price. Guys, mynta ngi la don hapoh kamra ngi dang shu poi hi. Te napoh Sarojini Bazar. Ngi thied tang katne hi ki tiar. Ngi khlem thied bun hi re namar ba. Kine ki patlun kordroi. Ngi khlem namar ngi khlem rah pala. Sa ba la miet arta dam ngi khlem ïoh hi re ba ngin peit bha ki jaiñ ruh. Peit ïa ngam pyni shuh. Te. Te kine dei patlun kordroi. Hoi. Nangta tupia. Te phi kine ki. Te kine ki shirt. Ki check check shirt, ngi ïoh ha ka dor kaba bit bha ngi jing best te. Ban dei sha Shillong tu. Bad ki clip. Bad kine te ngan pyni nga. Te bad ki clip kan. Peit kine, peit kine, kine kite ki paralok kynthei jong nga kan. Peit. Peit kine te sha Shillong jong ngi 100 tyngka. Alright. Dei, namar kine pyni la ïa nga ka dur. Ïa nga te la klet ban pyni la pyni ka tiar. Te ine peit namar ïa ngi kynthei te ngi tip bha kine ki dor ha Shillong katno ma. Te ki poi 80, 100. Katba shane pat de tang comment katno. Lada dei ba phi tip ïa ka dor jong kane ka dor. Sa ai ei kine bro khot. Kine bro khot. Acha, ngin pyni sa kawei ïa ngi ki para lok kynthei ma, para lok kynthei. Peit kine. Tananan, surprise. Peit kine ki ksiar i skuin, i skuin. Da ki ksiar suda. Heitu i skuin ha, heitu. Te. Peit ini butterfly, ini butterfly, ini butterfly. Peit jingskuin bit. Heitu, itu. Te. Best comment ngin sa ai. Best comment ngin sa ai. Nang ïa comment mo paralok ngin sa ai. Te. Te tang katu ka video hi ngin pynkut noh hangne. Te ngin sa ïakynduh biang ïa phi baroh ha ka next video ban sa wan. Te, wat sa ïa ba nga kham ïoh ban pyllait lut ki video namar bun ki video ba dang sah ba nga kham pat ïoh ban edit bha. Namar ba ha ka jingbun kam. Te ngan leh katba lah. Naduh lashai ba ngan edit ngan pyllait beit ki video naduh lashai lai sngi ngan dang pyllait beit ki video ba na Paris ne kiba dang sah ba hangne hapoh Shillong ruh ba dang dat ba dang shu dep shoot hangne hapoh Delhi ruh. Te ngan leh katba lah ba ngan pyllait ïa kitu ki video. Te sngewbha long kiba ïai ap long kiba ïai shah namar nga la i katto ne ki comment ma ba ki la kylli kitu ki video ba la dep. Te paralok wat sa ïa ba nga khum delay ma ban pyllait ïa kitu ki video. Te ngan leh katba lah ngan pyllait por ba ngan edit pyndep noh ïa kitu ki video. Baroh khoit ngan pyllait noh te long kiba ïai shah ma paralok. Te tang kata hi ngin sa ïakynduh biang ïa phi baroh khoit ha next video. Te sa ïa thiah suk. Ïa, ïoh dang la pyllait ne video ïoh ka dei ba la ka la shai ruh ïa phi sha. Te good morning ne good evening. Te okay. Okay, bye bye. Good night. Good night. Love you all. From Mad Official. Okay, bye.